Pyrthei ki paralak parajor ki parabengit ki bepet ya kanega Sabbath school program jungi lengba ka HopeChannel ngi aingo shishayu blay bingi lajan poi shaka bakut jong kanega quarter pada kanega clip mat ngi ya tainya bagin ya peliu jingmut ya kalendong ka bakhat ar ki Jingjia ki ban pynkut no ya ka Pyrthei kanega lendong kade ka ba sngo tanat tam bat ka badon chibun ki jing peliu jingmut namar baka kren shaphang ke Jingjia haki singi khatdo shwab ujisu inwan ti shwabingin sedang ya ka jing peliu jingmut jengi ya ka ni ka lendong ngi kwa ban pandemic khle jengi ha ka jing duai ban ngakerpa di ba chirup ba in snobha ban duai shwabingin sedang tanya duai ko kpa jingi ba bening ha ka ni ka kalimat saisin ngaingu ya ka keteng badon buram ka jongme kam tam ai ka ni ka por shwabingin ya peliu jingmut ya ka Sabbath school ka jongi to ai bo mun sim ba khu jongi don lem rakat bangi pendap yang ikan radi kitin na ka khat beneng ka jongi bangin sngew thu ya ka ni ka Sabbath school bat ki wei ki bi sngew ya ka kumju bangin nang bat mungkre ya ka jingwan asin ka jongmi ha ka teng kristong panem ngi dem ngi pan ni kini paro amen amen boleh baca rup itu jing dua jongki tingi ya chaprang no ngin pet ya ka khot spellendet jengi ha ka ni clip mat ya kala shim na ki kitab jongki proverb arpulai to thet ya ga jing shisha but what day ya ka jing start ru but ya ga jing hikai but ya ga jing shempang kapatai shai baladangi don ya jing shisha ngim de ban de ngim de ban bread ngim de ban bo hangi te gadan idan hindiat ijing ya tu khana ban shumut dur pidon ikon kentei ban ya akali ban wan pai ban shayeng ha kapor shuti te pi pet ya kamariang pila bani i kumbakan kela kan kamariang kelas dang bendum kilo lakhe ke eryong ber pi kuslai i kun jong pi in one pais in one suk na em henry pi asngau pat ni wei para marjan jong pi ba ong buat kuslai re kasurok kadang long empat don jing ki ding pen kiang ne ki ding ki blakelon te pi ngau tenat ban yas ngau ya kani khubor ba dakum noru ikun jong pi in one sayeng da ka basuk klam don kanu no jing kuslai te ha kani ka clip mat ni la ban ngau to ba uji suru ha ka por bu don ha kani ka Pyrthei u ong ye ki sinran ki jong u ba ha kani ka Pyrthei kat ba pidang don kin bon ki jing ha ka jing im ki jong pi kin wan ki lang thari ki yong ban be ban kribit ya pi hindai pim ne ban ngau ting hindai pi ban pen kre ban tur persha ya kita ki jing shu ka jing tmu jong ka jing ka jing yap ka jing mi pat bat ka jing shakri kris ha ka jaka kentang habneng kalong ban pentikna bangin poi shaying shano shaying ban shong lang bat ublay te ha ka ne galen nong ngila ngin saya pelai jingmut bat ngin pentikna ke kata ka kubor bu blai kwa ban pen hangi ka kubor jing tu lupa jong u Daniel bat ka jing pen pau ki long ki jing tha blai bakrau kam tam na ka benta ki brio jong u blai hakini singi khatdo bat u blai u de shisha yangi bat u kwa yangi bengin tip bakin sadon ki yong ki lang thari ki ban be ki ban kirwet yangi andre ka jing kedup jong blay ba ka jing pen saat ka jing ka jong blay yangi kan penyai na yangi bengi laban ya persha ya kita ki lang thari barangani klip mat ngila ban iba hakini gisni khaddu ngin hab banya le thma bat u soitan u baman bat lamdangi pan ya jing harap no blay nginum la ban job tengin ya chaprang cha sining kong kani ka ong ka jing yai ne ha ublay bar ha ktin ka jong u ha ka no ka dur ngin don ka ta ka jing yai ne ha ublay bar ha ktin ka jong u nga snok tanat ba i ba hamedon i don lang bat ngi ha kani ka por bat nga kwa ba kerpa di i bin sngo ba ban pinshai ya kani ka jing yai ne ha ublay bat ha ktin ka jong u khulashibun mem ta nika por te hani ka singa baning kong i
cái keren spang cái chính này hậu play but hak tin cái trong lani cái chính có ngộ ya hậu play but ya hak tin cái trong cái Bible hak cái này ba là ai ngi hang này lại tali ki được khot kin mau cái ba la shim na proverb kalau nang kaba apply but ka hot kaba apply ka ba kren phang ba ngem de ban de cái chính shisha la ne cái chính start cái chính phang cái ba ngi don but ha ka yo honest kalau nang kaba pra ba ka hot kaba life ar ngi eng ne ba spang ka chính shisha la dangi itho la dangi tip ya ka chính shisha kan pelat yang ngi but ha yo honest khat nhau hani cái itho ngi ba ka tin ka chong blai kalong ka chính shisha ba ka tin ka chong blai kalong ka chính shisha la da ngi tip ya ka tin ka chong blai la da ngi chupule ya ka tin ka chong blai la da ngi itho ya ka umut ba wala ada ka chính shuko la ne ki chính pen choi la ne dan le se ki peru ki ba pen sko tho bakla ya ka badan ka Bible ru ngin la ban ngin la ban sko tho ba hatu ka de ne em ka ba shisha ne ka bam de ka ba shisha kum ki Kristen ki ba ya ye ne hak tin ka chong blai ngi de ban bot ka chin kai ka badan hapo ka tin ka chong blai khnang ba ngin tep kuno bang ngin la ban kian na kita ki ching pen shoy yangi namar ka ching tep ka chong ya ka tin ka chong blai ka plat yangi na ka ching syukur ki ching lamler bat na ki ching le boman hang ni ha bangi pulai ka ni ka ha ni ka singi ka paningkong ngi i ba ka ching le ba kraw kolong ka thama habdeng ka ching shabat ka ching bakala ngi ladangi pulai na yo honest ka lanong ka ba pra khat ka ba sau ngi i ngani ba u soitan ulong unong lamler ukpa chong ka ching lamler baladangi pej pat na yo honest khat sau in real ngi i ba u Jesus Christ ni u ong ba udai ulinti bat ka ching shisha bat ka ching imde de ladangi ngi pulai sha khaman hangne ka ha nakisam kalong ka ba shispa khnai ba ka ba shispa lai phau ngi i ka ba pulai tien jong me ka ai ching shai ka ching shampang ya ki ba shida ladangi pulai ya ka tin ka jong blai ladangi play ladangi ngim shem la shu clear bed ladangi pulai ka ladangi plate ka ngin yo ya ka ka ngin tip ya ka ai ka badan ha tin ka jong blai ngin tip ya ka ta ka ching shisha hangne ka ai biang ru ingi ka dekat ke maban play ki ar petros kalau nang ka ba iwe kalau kemen kong ka dekat ka ba kan ri do ka ba ar huai hangne ki dang ki jingkili ki ba kili ka jing pas kam ayu ka ba apostol ai hangi ha ka jing de ba ka chi to lupa ha ka ne ngi i ba ka jing pas kam ka ba apostol ne ai kalong ba ka jing to lupa kam dei ka wan tang na ka jing tang na we brio hendai ka ni ka chi to lupa ka wan na ublai ro ka wan na ublai ling ba ka jing pasar mesti mo jong ublai ha ki brio bakin tho ya kan ni ka tin ya kan ni ka Bible te narangi here ya kaman ngi i ba ya ka Bible hi kam nei ka kot ka ba nong no ka ba la shu shna nei ka ba la shu tho kum ka chi tho khana kum ba tho da ki bre hi hendai ka Bible hi long kum ka ta ka syarak ka banyarap ingi banyaj ha ka jingdom but ru ka long ka jing tho lupa ka banyarap ingi kum no bangin sau tho khambha ya ka khamtam ha ka por ka bangi dan ki jing klumar jing mut ha ka por ka bangi sngau tik na bhai ka ba dan ha ka Bible mat kum choru shwa bangan pukun no gani gasngi hagane ngilan kicing kili ka ong ka ba ke ai ka ban penla yangi ban yang hagani ka jing le thama ka ba khado ka jing ka ban la yangi ban penyang scam ha ka jing
Hagen ka jingile thama ka bakhado kalong ba ngini banon kata ka nongrem ka bas kem kitin ka jong blai ba ngini banlong kita ki bayai ne ka jing kai ka jong blai bat ka ka ban penwit yang na ka ban ya ka ban pule ya kitin ka jong blai hang ni nga don la ka jong ka jing skau tolat ka jing tolat ka jong pi dan la ka jong tolat ka jong pi hakaba kumno usaitan shim nani usaitan pensoi yang ni hakapor ka ba ngimut ban pule Bible hakapor ka ba ngimut ban ipor shoblai handai usaitan shim ta ka jing tolat ka jong ni kumno ban pen pai pat ngi yakaban ngin le pat yaki wi kam jong Pyrthei la ngi don ngi skau tho ya ka ngi dei ban ngi lada ngi skau tho ngi dei ban yele ban kumno bangin kiar na kini ki jing skau pa jong Pyrthei te hani ka skau bai kumno le sengin pendem ai jing sha ka jing skau bakin chabriu hani lada haka Bible ka ong ba kadai ba kanai kadai ka ba kabam dai ban le lani kadai ka ba bakala hendai ngi pat ngi sedang hendai ngi pat ngi dang wat ngi dang le ka nambar baka ai lani ka ai jing kemen lani yang ngi skau tanat ban bo ka nambar ngi bo shoi ka jing skau kwa ka jong ngi ban ka jong blai la ngi dan kum kani ka jing long ngi dei ban skau tho ba ngi dunai kata ka jing skau tho ka jing shisha te kum tang ngi dei ban yai pule ya kitin ka jong blai ngi dei ban yai wat ya ka badan hakitin ka jong blai bat kum churu khrang bangin la ban kian na kine khrang bangin long kita ki Kristen ki bayai ne hakitin ka jong blai bat hau blai ngi dei ban wat bor ban pan bor no blai kam tam ka jing doi kalong ka ban yarap ingi ya ka bangin la ban kian na kine ki boro kumishbon Kumrishbon ba Hamidan pila batai shai ngaku ban kin diat karon ko wigi jingkeli hini ka baong hato ngan ko ngu yu blay ben ya ubrio mga shimet hi ngaku ban ko ngu yu blay ben ya ubrio na bala pi pule ya ningkong Petros kalenong ka ba ningkong ka dekot ka ba khat khandai hang ni ko ang bayangi la sait da kasnam ukris berkata kasnam ukris hangi kam don shu ka jing tho bria katin pareng ko without blemish don jing tho bria don shu ita idak yong ni ban pen io pidang don ita pasa te kat kum ba hamedon ila batai ba ka jing shisha kan yang scam da namar balai ka Bible hi ka de ka jing tho ka ba khoj ba blai hu la pen scam ba mangi ki bre ngim la ban pen Kenya ka ngim la ban ne kum no namar blai hi ula pen scam but ublay hi ula yang scam ki hukum ki jong but ukwa yangi ki breru bangin yang scam ban yada ya ki hukum ki jong ublay tingin ya chaprang siya kasi ka baar ka baong balashon shop na ka benta ka beneng haka jingile ka banwan halor ka jing mani blay ki brew ki bayay ne but ublay kim day ban pendem yala de haki jing snow bha jong ka Pyrthei teng haka jing long brew ki wan ki jing pensoi ba on tang khendiat mlele ra le yupi hendai ka Bible ko ong phimla ka jing sngo ba Pyrthei phimla ban ra sa beneng pi ha ban e no ha ngani ka Pyrthei ha ga nudur ta ka bakyar te hangni ko ong shapang ka jing shon shap ya ki on shon shap da umin sim ba khoj ba amla ban penki te ban yo shu ka jing shai ha ngani ka kani ka bentang akwa iba bansan ba in sngo ba ban pensay yangi kani ka jingshon shop na ka benta ka bling belay an hap shon shop yangi shwa bangin poy shapning to ka bless bon kani ka jingkli kalong ka ba satanat lese yangi bangin ya pet ya kani ka lenong kani ka bakran chapang balashon shop na ka benta ka beneng kalong ka weru lese ka ba satanat sisa yangi bang i balashon shop na ka benta ka beneng te hendrai aku mai pat ka benta le se ngalak ban ong hamba kadon kan ka kerteng balason shap na ka benta ka beneng te kito pat kiwe ki breu bom don hakane kerteng balason shap na ka benta ka beneng kumno thrai la se ngalak ban ai kerteng le se don pleng jungi ngalak ban ong balason shap na ka benta ka dujok ane kumta terter te menta
ini pet lang kini ki arteli kene balasun sap nak benta ka beneng berka persyak ya kene balasun sap nak ka benta ka beneng te hang neng i hakisngi ki bakhadu jong ka jing im kristan ka jongi ka jingale ka bakrau ka dai sepang ka jing mane blai hatu phimane ya ka ka ba ublai ula thau ya ka ba ublai ula bu lane phimane ya ka ba ubru thau lane ublai ula bu te kene kalong ka ba kamda long ka ba let's say ba yangi bangin suthu ban mane ka jing thau jong ublai lane mane ka jing thau jong ubru ladangi mane ka jing thau ka ba ubru hi uthau kalong ma mane blai thau mare ka ba ublai ubru uthau i mane ya kata te mentang ni pe kini ki arteli kum ki kita bat ka jing trekam jo kini ki arteli pi kumba ngilong ba hakisngi ki ba khadu ki don kini ki jing ale habadai bat ka jing mane blai te langi pe pat kini ka jing mane blai kalong hakane ka rukom ka jing mane blai kumangi ba uboman u isi bha ya ki breu ki ba mane u blai bat ki ba sumar ki hukum ki u blai ki ba but ya ki ba an ka kanun ka jong u blai te boman u ya le ban le ya le persya ya ki makin laj no na kata kumba ni hamadan ila ai ka jing batai ba ngi ban pule benya ka bible ban ngi kata ka jing shai bangin nya ka jing shai om ha ka jing dum de ha ka ngi ba kane ka dak ka jong u blai le se bangin ong ka dak bangin le sabeneng mar ka dak ka bangin le syaka dujok tingnya keren kita habede kene kadak kotkum kadak bangin siam kadak besya ke debanon kilai teli ka baningkong kadai ka kerteng jong utrai jong kadak ka baar ke debanlong ka jaka ka jing trekam ka jong u bat se usong usa kine kilai teli ke ban donlang tingi siam ya kane bakadon haka hukum jong ublai ka hukum ka basau ba ublai uong kumne ba ka kerteng jong u ba ublai uong ngalong unong thau ngalong ublai te ka kam ju ba ulong unong thau ya ka beneng ber khendeu ber ka jaka sa ju kalong ha beneng ber khendeu te kane ka dai ka badon haka hukum ju ublai ber ka bakam thubru ka sabaton ka badai kum ka jing sakri hakisngi ki bakhadu te ki breu ki ban sakri hakane ka sini sabaton ngila ban ong ha badarek balong kata kalong kata kadak na banta ki breu hendrai ki ba sakri pat hakasngi ba persya ka sabaton ka bomdai ka sabaton ka leong kadak jong umrat klau tingni pet ki kane ka jing trekam jong ki ngi ba ha ka sabaton ka jing trekam ju ba ublai ulong ba onson syap ya ki ha ka sanglang mat tang kata ka we onson syap ka sanglang mat jong ki makin la banjit ya ka bhalan ka basneu bakin jit ya ka babha ya ka ba ublai ula thau ni kin jit ya ka ba ka ba ublai ula thau hendrai ha kane ka dak ju umrat klau pat long onson syap ha ka sanglang mat plus kata haka keti kamon balai trai lam oh keti kamon kane ka jing syap ka salang mat kamut ka jingmut jo berkat jungi bangin jet haka keti kamon kamut bangin kabor sensar nda kabor pi hakisni ke bakhadu nak benta ki kristan kalong sisa ke ba snusi markin sadon ki kristan ki ba ndala pen ai kata kabor balada phim mane kene ka dak umrat klau phenomio bandi bethet kane kalong kata kabor namar ba lada tre de kabor tang ka jing ai ka jinga jungki ki breu kim bun kin ithu e ublai bat kin ngai thakane ka liang ka jong ublai hendrai ada kabor ben khna ban yo ya barok kitu ki breu ai da kabor ba lada phim ngai ya ka ne ka dak ka jonga phinomio bandi bat the ki bun ki breu hakini ki singi ki bakhadu ki kristan ki bai ithu e ka dak ka jong ublai hendrai ki lej pat chaka dak mar khlaw mar ba ki ting yo ba kin du no e ki jimbang bu jing thet hendrai ngakwa ban ai mun semi pi ba ublai unum ino engi kuma ublai upen biang ka mana ki por ba mensua ublai ulong babhan adu mensua adu bom jukut la kular ba unum ino hakini ki sini ki bakhadu ublai kular unum yang ino yang abade pi we baro tetang kane ko bane share pi phang makane kublai sibun ba bansani tu jing pensai jong pi ngakwa ban kindiat sepang kadak kadak banson sap ngakan mau hakapor ba ka tv kadang wan ng kong ki breu ki ana wajia kta ka tu numa ka de ka dak jong marak klau bro khoi ki acting ban bo tv hayeng ba de ka dak marak klau ta ka por ba ja uni covid ki ang kani te kala awai Pyrthei mau lawan covid pia besim vaksin tu vaccination ru udeu dak jong marak klau te dan ha ka por ma don sa Philippines ba ki ja ki don ki para bret jong ki ang waju shemi ko to vaksin na makin sa inject yu dak marak klau Teng haga jinglong breu jingi ngimla ban sngotu ki wan kini jing pentame bat ngi teng haga jing telot ke jinget ke jongi
ngi perkat kumta oh kani de kadak bula shon shap ublei ngim de ben sim vaksin ngim de mane kum ne ngim de mane kum tai wada ka por ba ki mi kini ki ATM card ru man sai pisa ki mentati haka por ba ni ki demonetize ka pisa banchu ngim don kam shuk ban ra pisa kti yang kani te lawai Pyrthei la lakut kani de ka juk jongi Pyrthei lakut te teng haka jing pen thami usutan uwan ha kini ki dur ngi day ban pule benya ya ktin ka jong play namai ka jing shon sharp yang ngi ka de ha ka jing mut jing perkat ka rai ka bangi shim yano bangin bot lada ublay ula shon sharp yang ngi bat ula ai ki hukum kita ki sipo hukum hangi katakin ka de ka dak ban pen ya peringi da preng jongi bat ki we ki briupat bat ki we kristan tingi di men sngo to ikata tingin nya chaprang chikasi ka balai bat kani kadon da ka jingkeli yano pimani gibara sutna chisha ini jingkeli yano pimani bang akwa I kong ardon bain sngo ba ben pinshai kin diat ya gani ka jingkeli Leshi pun memnya gani jingkeli benta jong aga de kasngi balai bat kumbai memila ong de ka jingkeli nangkong bawan yano pimane ni yo I hagisngi bakat du shibun ki jing bakin wan hagi jing im jong ni kumbala ong I banshan usoitan hi ukwa mau unjob te haka ladangi pule ya kato ka last day events ru ni shemba shibun ki jing ki banwan haga jing im ka jong ni ki kita ki jing ki jing penshitom kin wan namar ba usoitan ukwa ba unjob da hendrei ka hukum jong ublei pat bat kiktin jong ublei ki da persya yangi ki brew ba nginam ukwa yangi ba nginam pore sya kata ka jingjot ukwa yangi ba nginwan syau nang tangila ban bu ki jingkeli haga jing im jongi ki kita ki jing ki ba ublei un penshitom tegi jing nginam la syu reban ban ong ki kita ki jing nama ki jing pang ki jing ud hakataka singa bakhadu ki jing bam ki jing di lene dangbun shibun bha nang ta ngila aru ban bu ka jingkeli ya kito ki bamane ya ubrat klau kin longkum no ya kito pat ki bam mane ya kadak jong merat klau kin longkum no ya kito ki bamane ya ubrat klau te kata kamut kin ki labakla kata ka jing chus jongki nang ta kito pat ki ba kim mane ublei it bat utrang yaki ba kinwan kamjan syau te haka onda lak kut kumnong after close of probation ngila ban ongkumta kito ki bakwa ban panmap onda la kut ka lat jing snei kito ki bakwa ban panmap kinam la syure ublei unam la syure ban pediang yaki nang to kin sa hakato hi ka jing im jinglong jongki nang ta kito pat ki bam mane ya kadak chong berat klau kila poi syakata ka kumnongin ong syakata ka hok ka ba kila penkere barok syikata te ngi kum ki kristan ngila ban bu kane ga jingeli yano phimane te yaka yano ngin mane haga jing im kristan jongit ika an ka jubab kalong ba ngin mane ya ublei nginam la reban mane ya Satan re ngila ban mane ya ublei ngiyo ha Ukraine ha Manipur
ha Jerusalem kilajia kine ki Jingjia te wat ngakwa ban ong ya pi wat nam kuslare yagi egi ban sajia rengin bushwa da ublei haga jing im ka jongi kenang ba ngin poi sha ka jing job tangine ko blesipun Kubresibon kong ardan ngakwa ban dan ki lan ki dan ki kinten ki badan kam hang ni kan mau ba ngimane yu blei ba shisha bat ngi dei ban ai tilut cha u nama dei tang ma u hi ubala ban pelat ingi nagi jing ki babon haga joga poru usiktan u persang ban rat dingkong ya ka jing mani jongi ya ublei kamtam hasngi sabaton bat lada ula ban rat dingkong o unsngau meng unsngau sarong mangakin ubakraw te ngi ki besuma ni ki hukum ki jong blai bat ka jinget ka jongi ka dei hau kris bat ki hukum yangi anum la ban rat dingkong nama ka jinget ka jing scam ka jongi ka dong hau kris bat ki hukum ki bangi ni bat ngakwa ban ongru kita ki bayai ne hau kris bat ki ba mani bat ki bayat persha ya umrat klau ya ki an pin kendo ya ki de ki jing bat ki jing shitam bat kan don ru ha upot ka jing berngam ban penyap yangi an pet po da ka jing iben ka jing ya sha ha ki jing pen shitam kan long ka jing pen jana yangi ya na ka benta ka beneng narang yai ne ban ngi sha ya kita jing jajar nama ka Mrs. Right ru ko ong ya jo narang la ban sha ini jing jajar ha ki singi khat do kan mau ba bon ngi la ban sha jing yang ini jing u blei un pentiano ya kitu ki bam la ban sha nama ulatip ba kinum la ban yai sha kita ki jing ki ban wan ndai u blei un pen im slam ki tu ki bala ban yai ne ha jing iben ka jing iko jing ki bre ka jing warhado upot jing ka jing berngam ban penyap di hang tu phila ban i ya ka jing ni ai ne jing ki bre ki jong blei kum ha ka por ju Daniel prakhat ha ka por bu ne bu khat nazar u kli bon ki jing kli ya Daniel be ki parlok ju u hato kitu ki parlok ju Daniel bat u Daniel hato ki yat ki bot bus ki yeng ha ka nongrim bau kila yo bau blei ula pen scam pensan ya ki tingin nya chaprang siya ka singipat ka ba basaw uslap baningkong bat uslap khatdo na ngamtip kat nungut na pi ki ba de ki nong rep bat ki ba don pentak ka ba lingkak ka ba ki ba ngatrai bon na pi pila ya ju ya melien ban le kitu dai te ngakan ma ha ka po mandang rit i mei si alam nga sha snong jing mi et ti mi et jongi si don kitu ki pentak ka ba ngi si amu ja ba men pe kitu ki bre gunu bi ke tung ka ba ki ya tung jur ki ya rep ya yang ti hang ni ki si ong andala tung la pila tung ni kitu ki sembai dala dei shwa bakin keu uslap ningkong hap hiar hap nama belai bakin yo ben san ti hang ni haba ong syapang uslap baningkong baru uslap bakhado ka kedau syapang ka kapor baningkong jong ki Pentecost ha kapor pikan ma hitu ki sendan jong Jisu ha kapor ba ka balang Kristan kadang sedang te lai hajar ngut la sya pen baptis nama umen sim bakhoj uwan ha dur jong ka ding pikan ma hatu ka Pentecost te katu ka pen kan mau ka jingle kamba jong blei ye kini kisenran jong Jisu ki besit rehem ban ra ya ka gospel sya ka Pyrthei te haba kisenran la pen shitom jur ha po Jerusalem kan mau bon kisenran jong Jisu ki la sya ya ka jinjar keleng namar belai baki pen bena batki yalap ya ketien ka jong blei te katu ka de ka jinget jongki bau blei u ayo tau mensim tau slap baningkong yaki men haba ka dang sedang ka balang Kristan ha ka por hala ringi pet ha ka jing sngoto uslap bakhat do uni u pen isai ya u mensim u bakhoj
uban wan shwa bakalat jong jing isen an kang. Tapi orang kata ka probation hakatin paring. Te anda lasdang, yo tau slap baningkong anda lasdang. Benso, ya katin ke jong blay, haki beriu, kabalang Kristen baningkong Anda ka gospel jong blay la priang. Haki singi kado ublay unpa biang yu mensim. Ban pendik iki dono jeng beriu bekin bod ya u. Schwab un kang ya kata lat ke jing isen Yo tau slap kado an pa nang balay an kado kadwai an ai ke jingkut por ban ot ya u kau. Kung bagi beriu ki batung ki beriap ki barep beriang ki ap ya slap kado ban nyok ban ot. Ade ke por ot. Abdon kam hiu slap. Kum taru kini si kado ublay un sapa yu mensim ba uniu mensim bakut. Kane gedi hashwa bakalat jo ke jingsen an kang. Te kade yang ngiru. Kapan kan mau yang ngiru. Hato ngiru yangi ublay unlum na yangi. Oh, yung isya kan tat mo. Larang yang scam. Ha? Kanong rim ka ba ublay ulabo yangi. Tingin niya siya kasi ka basan. Bat kadai siya pang ka jing pertajam. Kata ka jing pertajam. Bat nga sko komen ba iba ciru idon bat ngihani kapor. Ba in snob haben pen siya yangi yakani ka jing pertajam. Shibun, agak singi basan, ke topik kadai ke jing pertajam, balai ngidan kam ya kini ke jing pertajam. Kumba pela ya batailut ya ketu kimat ke bakarpang, bat mentang ngidan kam ya ke jing pertajam, namar kadai ke por ke bakarki. Ya kini ke kentien ke jing pertajam, lampandon kam ya ke pun sian haki jing thok jong ke Miss Easy Wine, haki jing thok jong mensim jong ke jing itu lepa. Batla penyang nong rim ya ka ha kaban batai ya ka kubor jong ke jing maham bakado. Bat ka deru ha ka por jong ke jing the ya uslap u bakado hang ne hasla Pyrthei kumbala tho ha ki dab jing pen pau khat phala nong de khot we du sao. Ka ong kumni u we u angel na beneng ubadon ka bor ka bakrau bat ula pensyai ya ka khendeu da ka buram bat ula perta da ka bajam. Ulah penbena dah kebajam ya ke jinglong suj bat ya ke jingkelon no ke Babylon bakrau. Bat ha ke jo ke por ulah buru ya ke jingkot beneng ulah ong tomi no naka upai lang jonga. Kini ke jingkot ban mi no naka kalong ke badon kam ya upai lang ublay. Kenang bakin light naki pop jongka bat naki klam ki ba ublay unthe ya ka. Lanu kini ke por jong ke jing pertajam. Kini ke jing pertajam kan wan shwa ban kang lat ban kang no ya kalat ke jing ingsnai kumba pila ya ong menta ban ru hashwa ban penhap ublay ya kini ki nyau teli ke klam basar kai ki bala dap da ke jing bitar jong blay ha kita ki nong buot jong tau merat klau da kini ke jing pertajam lani ke sur bajam kan ai lat ya gitu ki briu ki ba i chi sha ya ublay hendrai da ke jing bam sngau thu jong ki ya ketien jong boleh kidang sa kidang don lang hapo ke jing kedup jong ke jing hikai bakla ke Babylon bat ha kani ke por anda gilios ngeu ya kani ke jing pertaba jam ki ngeu thu ro ba ki don ha ke jing bakla ta ki hajar da ki pheo jar ngut ki ba ye chi sha yo boleh kin mi no na kita ke jing hikai bakla bat kin wan man ya pen sno lang ya ladi bat ki pai lang jong boleh klem da shifting namar ke dai ke jing thrang jong ki ya ke jing imbam jukut Wanam sengau tu bakla, namar don ki baong baka jing pertajam bat ka jing the jong uslap bakadu kilong kaju, kamlong kumda. Hendrai ka jing pertajam ka dai ka kubor bakadu jong ka jing penim. Ha ka por baka jing the ya uslap bakadu, yani ya umensim bakui. Daga ni ka jing the jong mensim bakui, bat ka jing pertajam ha ka ju ka por, baro ubriu hang ni ka Pyrthei untiblut ka ka basisya bat ka ka basniu. Bat ka jing thala bat kin ha ban shim ya karai ka bakarki namar ya ka por an panlangkot tikumta uba ye chi sha yo bolai unwan phai se ka jing shai jong ka jing shisha ngan puli khendiat na ka jing batai ka sabat school jongi ka ongkum ne ha ki por bakhadu umun sim bakhoj unwan ha ki borba bat ya ka gospel on ya lap stat shadu ka bakut jong ka khendeu Daki hajar, peu hajar ngut kin sakala ka bamut, haka sisngi.
bat ka jing shisha jong boleh kan kata ya ka Pyrthei barok gawe hakani ka rukam ya ka Pyrthei an maham bat ya ka gospel bat ya ka jingkermen ka baka terwa an pen sapriang ka leng ka Pyrthei tiga jing itu lepa kila pendap ha ka jing tho ha ya ka jing the no slap uban nengkong ha ka jing pli ya ka gospel bat an sa pendap pat sa sisin ha ka jing the jong slap uba khadu ha ka man pynkut no ya ka Pyrthei Dikalen jiwat ke ongkum ni haka great controversy ke pitch ke bahan ruspa kat wen ruspa kat ar ki syakri jong boleh da ki dur khmat ki batang shan pernai da ka jing pen sle pen kentang bakhuj kin lech stet na ka wei ke cakas ka wei pat ban ya lap ya ka khubor jong ka beneng da ki hajar ki sur hak leng ka Pyrthei ya ka jing maham an ai ki kamba Jingjia ki bapang kin yok khia bat ki jing phala kin bud ya ki riu ngai jong boleh boleh sibun Kulai sibon ba cirup ya ketu jing pensai jong pi ban akwa ban ong pynkut ba ai ba ngi ki batip ya ke jing shisha kum ki Adventist bangin pen priang ya ke gospel kamtam ya ke jing shisha bangin pedem ben shong pedem kum ba shong ko keme siar ban pen mi di kun siar hendai ke jing shisha ngi dei ban ya sam ben pen priang ya ke gospel sha ka Pyrthei kamtam ba kiru kila bentip kumno ban sumari ki hukum ki jong blay bat shwa bangan pynkut ngakwa ban bo yang ni ga jingkli ba pinya puson kito ki ba pet hane klipmat balai ka jing snauto ya ki jingjia ha ki sngi ki ba khaddo kalong ka badon kam ha ki jing ki ban sawan kumno ka jing tho kalong ka jing yada na ki ni ki jing syukur ngakwa ba pin puson ya ga ni ga jingkli ban akwa ba pin ai jubab harum jong ni ka program krang bangiru nila ban sngutu ke kata ka banda yangi hakini kisi khadu yang ashimet hi kari ka krien ka jong blay bat ki hukum ki bangi sumar bat sashi sen ka kwa ban ong whatsapp ting ban play ka jing shisha bat ke hukum ki jong blay namar ki jingker khu kin wan bat ki klor ba blay un ai we pi we ka pansngat ksiar kabo blay un ai ngi we pi we ladangi pla ya hakini si bakhadu di shwa bingin pynkut ni kwa bingin pandemi ki kle bingin duai tongin ya duai ko jisu be utrai unong penim unong tau ya ka meneng ba ya khando ngi ai ngo shibon ya me atrai bingila ban yo ani galat ban play jing mot ban ya tainia shapanga jing shisha bat ki jing ki jing jinjar ki bangin saya kendo hagini ki singi khaddo ngi kerpat atrai ban min pins khamingi min pa yo min sim ujong mi uban yong long ringkat bat ngi hagi jing im kini ki singi atrai bat kublai shibon bangila ban bat ye ktin ko jomi to ai bingin sumari ki hukum ko jong mi bat bingin ri kendong ha ka donut ko jongi khanang bingila ban pen priang ya ka gospel Shaka Pyrthei bat kamtam ya gitu ki donut ki badang trang ben yo sngo ya me sngo atrai ngini jing Dubai bridge ngi ki nong pop ya ki jing bakla jingi tu wat num tho bat tu map na bangi pani kini baro ha kateng jisu nong pen im jingi menta bat ki bom jukut amen amen